Kakun hun ki EM bat MDC jong ka KHEDC haka jingelam uba pen kraw karjarin EM katanat Council Asset dangshen kalalet jingo bat jurep ye ki jingtei bapher jong ka Khasi Traditional and Cultural Center kabadan hajingking kalong hajan kapung yam hakani ke jinglet jingo kakun hun kalalap baki jingtei baro kila isep namar baki jingtei ki ba jandap no artan la sange no kensan bat namar bala shu kumtu klem peteng shu ka jingtre bat klem sumar shu bun kila jot no bat kala long penban ki ketem jong ki kam auria bat ki wei de ki kam snew ki bakta ya ka jing shong shngan kani ka center ka kan thop ya ka hall ka badon lang bat ki kamera ka restoran ki cottage ni ki jakasa kumba shi pautli bat ki wei kadon ka surok ru bandrung shakani ka center na ka surok ba ki juong ka lentirim ya ki jingtei lashna haka jaka kaba iternat kaba don harut kapung yam kaba dei ka jaka jong ka council lalap ru ba amtang ba ki jingtei kira jat lut henrei ki don ru ki benta ki ba dei jong ka restoran kila ing haka ni ka jaka kaba pengat kaba la ban kring bha ya ki nong jong kai perthei la sop patap da uplang uba palat shirnyeng briu uba pen kraw ulaya thu ba yakni ke center las dang tei haka snam arjar khat phra haka jingmang tengka ka ba khat saw klur tengka henrei ka jingtei kala sange no haka snam arjar khat khandai kadaw ka jing sange no ya ka jingtrei ka dei namar ka jing ujor mukoduma ka Meghalaya State Pollution Control Board Biar kayaknya ada problem di barang mana. Kene kade ka ta ka resort ka bala chanara kita ki isi jong ki high level. Titos khan penya ching si baik. Jesus is king. Ada ini. Ngi bahak kan ani suit kan metal bisa sistem tu metal ani tai apa kabar kau ini, ai kau lagi di para MDC, kita lawan senaran lang, kita sini kita ban wanjungo, kita way lagi project council, kabar ini tip ke Khasi Traditional and Cultural Center, hanya po jiking kalong, kabar apa ni ke isi ke pertama yang layu ke jing ujor lagi pada, nak kita kadang tan, nang ni lapo, nak kita tan maupun, bakadon ke project council kabar latih hak ni snem kabar ada kata haus snem arja kapra. Kabahaga mang tengka kaba kat sau krur
hagajing pelut pensep ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon gidi ki jakasa abri ki bashi kamera ar kumla kum bashi hoteli nang ta gidon gidi ki conference hall ki restoran bat ki wei di ki banta ki bala pelut hagani ka project bat haba ni kum ki dekot ke batmai jo ki isi ki MDC ki batmai ki bashimti ya ki isi po council ni layo ki ujor ki pajba ni ladon ka jing thrang ban wan kmi ya ka project council ni po jing ka long bat banta ka singi layo ban wan hagani ka jaka ban kmi ta lagi jongi khamat ban ngilap sisa bagai ka bagi pajba ki pansngo ka ka bagi pajba ki ujor le se ka de sisa kumta bat la i sepe le se ro ngi pet ki project nganong phi hagamang tangka ka bakhat sau krul le se harga jinglong jingman jogre project ni iba la i sen asia but yakne ka project hi lasdang na usnem arjar kat pra haka face ka banengkong abala te yakne project balasdang pat yakne ka face ka baar usnem arjar kat kendai andai day usnem arjar kat kendai nomor ba kadon ka jing ujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board ane ka MSPCB lahaban pensangya no ya kan ka project ka jungi bat hadu menta kasa khongreng gumni nyim patla ban penong kami kan ka project ka council ka the pisa ka bei tangka daki krur bat ka ka bangilap menta kalong ba ka kham i sangsot shu kalong ba ki babun ki jingte ki bala penlut ban te ya kan ka project pikir nadu ka restoran kan ka restoran ru pi la bamdu da gading la jot rathai kini ki conference hall ki bala jot rathai pikir ini cottage lani ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra ar kamra arong pi ka jingjor ka bla east asia bale se bantai thmai ya ka project long ka long ka ba kan simbiang le se kan kta biang ya ka plat tangka jong ya ka plat tangka jong council tina anak le jongi kum ki MDC ki bathmai it khot jong ka isi ka simti ya ki isi po council da ka mesim ka posokia bang le jingtip ya ka project jong council hani po jiking kalong ya wan kmi lagi jong hikmat ban pet ban bisar baha barka ka bangilap kolong ba hot ngila i ba ka jinglong jaman jog ka project la i sepai re ngidon ka jing thrang ba lese nangni shikmat hapo jong ka jinglam jog isi ka jungi hapo ka jinglam jongi kum ka isi ka bathmai in shim ye ki sinjam ki ba khamha lese ban pentikina ba ki project jong council baro nangni shikmat kinong ka jingkar khu dam ta pajba jong ka jalai bar ko we kinong ga jingkar khu le se ban penmi khajana ai council ru khnang ba council ga jongi kala ban yang halagi jongi kijat ko bang ju ong hi kolong ba ka council ga jongi hagi ki suppose nem le se la ki pentri kam hok ye kini ki scheme ye kini ki project ki ba pher jong council ngai scheme ba council ga jongi kala ban yang halagi jongi kijat kam dong kam le khrong ngi tai le ka ek ba susi kolong ba kini ki suppose nem tam le se bur ki project ki scheme jong council le se kila shulong sep ai kai dei nak ta ka council hadu mentang kapat la ban yang halagi jongi kijat le singi dah ban syukrong ban ap nang do renang do le ka ek ta ka ba ngi kam pele jingmut mata nang ni smar kalong bangi kwa ban pentikna chapi pai ba ngi kum ki isi ka bathmai nin khmi ba ye ki project jong council bagi project jong council hi ka pisa jong council hi nang ni sakmat kan long nam da ki ki ba pun mentoy council patru ban long jing khu ha ba dei bat gani ka PIL ne ka public interest litigation dei ka bala ujor da ka MSPCB la ne ka Meghalaya State Pollution Control Board dei ka jadi barkan ka an ka bay tengku par kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki rut tadi ki river bang no te kami kata ke jing ujor ba kini ki building la ki project council lesi kila atur palat serut jong kini ki wa dei hang ni po dam komba pietip ba kini ka jinging kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka council jongi kala tai kila jan palat hakani ka wa te nak kata katau haba ka lami kani ka jing complain kani ka jing ujor la pensange kani project yang council pat hadu mentaru kadang sakut kumde bat kala sedang ban jor thai wa kini building pala de sibun ki building le se pala de kala jor thai biang imla shu ban ong ba kani ka building le se kani ka project kanang ya sakmat marba lalangi kwa ban pini sakmat ka project ka jing lut ru kandang kham kata shu nomor ba kila abun kila jor thai kani ka building ka ba ni ngila UI kumde ka bangila kami habang ngapet ya kani ka banta ka ba pensa teng nak yang council ha ba ni ka project ni jinging kalong ba habang labi ka tu ka jing ujor nak ka Meghalaya State Pollution Control Board ni ka MSPCB mo te ngam shem la UI ka ka ba nak yang council se kini ki snem ki adap ki le par kami bini ka project
rekla susakut kongreng bet kumni day hunu usnem baladep hanu usnem arhajar arpusau nambakla badakale joka kut habakala sim hearing ya kene PIL bala ujora kene MSPCB kala aya ke judgment la deka raikut banong ba kini ki building bala don lupa shwa banbi ke tuka an banong ba ya kini ki project la ki building ki ba hajan ko ruwa nginom sha shu mantai tenre kani ke project council kolong ba kala awan shwa banmi ke tuka an dai na kata kata gumut ba ke kut kala aya ke raikut ba kani ke project bala don pa kani ke building bala don pa kamla shu man khang re ai kinyat rangkat balki kendon ki ba perking lese ki bangi ni haban sim re ka ega bang sulap kolong ba ka ba pens ko dia kolong ba lese ki kisnem gila adap ya kani ka project ka ba council ka pendu daki khatsau krur lese hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu i ba kendon kata kajing budin lani kajing simkia hak ba de ka project re ni kum ka isi ka patmai barsen simti ka kamang teipo council ka benengkong ka bangile kalong ba ni kmi bina ki ki ba ka lese kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basa teng lese ki basa kut parga simkia sisa ngono pi dai na kata kata hakani skiru ka pemta ni wan hakani ka jaka ta ka mensim ko basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa joka council lese ka susep kai nomor bigi ki project ki ba council hakani ki por kala dap kala the pisa kala bai tengka kala kim trekam dai na kata ni idon hakani ka jaka menta bar kmi bina bat ngidon gaji kermen ban nang ni syak mat le si in la ban le ya ka batam nam ta ka jing bha yang council